Ka khasi Students Union KSU kalapan pau ya ka jing bitar persya ya ka sarkar jela halor ka jing penrung ya ka wei ka samla ka bamdei riulum ha ka on reserve kategori banlej puli MBBS nakabha ka jela o General Secretary ka KSU u samla Donald Withaba ulubu jingkali da ka baong mano ka Tanushka Chakrawarti mano ka Dia Khosh kidai kiai ba ka sarkar Kelamang Kerpang nakabha puli MBBS kajela wat habadang don ki samla khasi ki bakham he mak chu ulong ka KSU kalayo jingtip ba kadia khosh kabayo need score South Pa New QR bat Katanushka Chakrawarti kayo need score tang South Pa South QR kilayo banlej puli MBBS shabar kajela langba ka state kota langba ka on reserve kategori o nong yalam ka KSU ulu pensyai bak on reserve kategori kamdei kabalamang kerpang tang yaki bar jela hanrei ya baro kinong mikhalaya kentup yaki khasi jantia bat karo bat kajingrung ha ka on reserve kategori kadebit langba kajingwan syakmat om nakajaj benriu ulu penpau ba habapit pat katkum katup bal pendaj da ke sarkar lasyem ba kadon kajinglek siliang ka bapalat yaki samla puli khasi ki batrang ban puli MBBS batsyem babon ki khasi ki bakham he ha ka need score ban ye kitai ki arngot ki bomdai riulum ka bomut ba kidang don hok si bonngot ki samla puli khasi banrung ha ka on reserve kategori ban ye kini ki bomdai riulum idon iwei isamla khasi ibakham he score ban ye kadia bat kidon hadu henriungut ki khasi ki bakham he score ban ye ka Tanushka Chakrawarti kani ka kreu ba isamla puli khasi ibayo nangkong ha ka khasi jantia kategori idai bandon ha ka series number khatlai jong ka on reserve kategori katba kadia kadai ka badon ha ka serial number khatsau kabamut lada iwei ikhasi ibadai hok banyo rung ha ka on reserve kategori inyo banrung ha ka ni ka kategori kamut sa iwei ikhasi ibana ka waiting list jong ka khasi jantia kategori inyo rung ha ka khasi jantia kategori penban ka sarkar Meghalaya kalapan khen ya ki kendon nda ka penrung bian ya ka Tanushka ka pendulat bat pendu ya ka hok jong iwai pat isamla puli khasi laong u General Secretary ka KSU hak kerwo kubor ha ka sngi palai nalor kani ulobu jingkeli lakani kadai ke jing bakla basida ka sarkar ne kadai ke jing bombiang ki officer ka tanat ka koj ka khia ne kadai ke jing lekhnang ban penhun ya ki bahaying jong ka Tanushka ki bala bandon ke jing yadai ka bajan bat ki he sarkar ulong ka KSU kamla ban priang dalai lai ruem ya kani ke jinglek siliang bat jinglek bian ka sarkar ya ka hok ki samla puli khasi bat ka seng kashim ba kani kadai ke jing yuroj ya ka hok ki samla puli khasi bat kum kani ke jinglek ka sarkar ka pen ingkhong ya ka masim jong ki khot jong ka KSU unong yalam ka KSU uladawa ba ka sarkar kadai ban weng mardor ya ka Tanushka bat hem mardor da ki samla puli khasi ki badai hok bat kani kamdai kasin ka badangkong ba ka sarkar kale don bor ya ka hok ki samla puli khasi kale jateng ha usnem arjar arpeu ha ka tanat agriculture ru ha ka ba ka KSU ka hab ban tuklar ban penyo ya ka hok ki samla puli khasi ka KSU kalamham balada ka sarkar kamweng mardor ya ka Tanushka kumta kan hab ban mi madan ban penbor ya ka sarkar ban ay ya ka hok ki samla puli khasi